Hello paralok parajor, te pdiang sngewbha biang phi baroh khoit sha kane ka YouTube channel. Te mynta sngi ngi plan ban leit kai shapoh Monsoon Palace mo, ka dei ba dei hajrong jong lum kata ka palace. Te ngim pat, mynnin ngi plan ba ngin leit, tangba ngi kut noh ha poh Bahubali. Bahubali Hills, ba ki itynnad palat. Te mynta ngin ïa leit, ngin ïa pyni phi sha ka long kumno ta ka jaka ta poh palace, te ka itynnad ne em. Ym klet ban peit pynkut ïa kane ka YouTube video ka jong ngi kaba mynta ka sngi, namar ka dei ka sngi kaba khatduh jong ngi ha kane ka nongbah Udaipur. Udaipur. Okay, signing off with all love and affection. Te kane ka dei kata ka Monsoon Palace, ngin ïa peit pat de shapoh ka long kumno mo pat. Hey guys, mynta ngi la ïoh ïa kane ka ticket ba ngin rung ha poh Monsoon Palace. Te hynrei ka dor jong ka ticket ka dei 155, tangba ngi ïoh offer noh ka dei tang 140. Te wat ka bai scooty ruh hynrei ka dei ban dei 70, te mynta ki la shim tang 50. Te ka biang palat. Te ïa ngin ïa rung noh shapoh, peit ticket ruh kaba heh se, dam buh ba te ka la jan. Te ïa. Te mynta ngi la rung ïa kane ka Monsoon Palace. Nangtai mo paralok hap shim ticket. Te kane ka dei jaka rung hap pyni ticket. Mau beit kum pat de ha Shillong mo beit. Long beit kum dei Meghalaya jong ngi. La ngeit ba kata ka ri Udaipur ba kan long hilly areas kumne. Wow, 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 wow. Guys, mynta ngi la poi hangne poh Monsoon Palace, ngi la don ne phi la i, phi lah ban i shadien jong nga kane kata Monsoon Palace. Te ani ban kam dei kaba suk da dei ba ngi ïa kjat naduh na entrance shaduh shane ym pat poi re mat shiteng ruh. Oh, ka dei sha jrong jong lum ma. Peit beit haduh ban da kut ïa kane ka video. Kiba ngi i ban phylla ngin sa pyni beit phi bad ka view nangne phi i ïa ka Udaipur baroh kawei ka long kaba itynnad bha, ngin sa pyni mo. Da ngi la dep ban rung shane shiteng ngin sa pyni ïa ka view ruh. Kane kin paralok kata ka Monsoon Palace. Hangne phi lah ban ïoh ban riam ka traditional dress jong ki nong Rajasthan. Hat kane ka poh ka dei cafe. Phi lah ban bam ban dih shai. Te ngin rung ne. Te guys, mynta ngi la rung hangne hapoh. Phi lah ban i. Hai. Situ ruh. Ini ki frame mo, i dor jong ki syiem. Tu ni syiem. Ni statue jong syiem mo. Oh, python, anaconda. Hai. Paralok, kumba phi ïohi ïa une u leopard shadien. Une u dei u tiger uba phi sahlap ha kane ka forest, ha kane ka cloud kaba don hangne hapoh Monsoon Palace. Bad une u kynja khlaw u bam ïa kiwei kiwei ki mrad kiba rit ïa u, te phin ïohi kiba bun ha kane ka jaka. Ale ngin peit sa shi kawei ka jaka. Kumba phi ïohi dei une uta u syiem uba kyrteng u Maharana Sajan Singh uba shna ïa kane ka Monsoon Palace. Te la ai nam ruh ïa u da ka Sajan Palace kumba ju khot kane ka palace, ka ju khot ka Sajan Palace. Hynrei ha kaba ïa ngi ki tourist ri ban tip paidbah ju khot ka Monsoon Palace, bad ngan sa ïathuh ïa phi balei ba khot ka Monsoon Palace shibit kein. Lok kumba nga batai ïa phi mynne balei ka khot ïa kata ka Monsoon Palace, namar ba u syiem Maharana u la shna kyrpang ïa kane ka ïing syiem bad la shna kyrpang tang na ka daw ban peit ïa ki lyoh ha ka por, ïoh ha ka por monsoon. Bad nangne napoh palace phin ïohi shynna ïa ki lyoh kumba ngin sa pyni ïa phi bad ka long ka jaka kaba itynnad bha, ïohi na u lyoh, lait na u lyoh phin ïohi sa ïa ki pung, ïa ki lake, ïa ka ïa ki ïing ki sem jong ha kane ka nongbah Udaipur, te ka long kaei kaei kaba itynnad, but thanks to you, babe, for taking me here. Te paralok, kumba phi ïohi mynta ba lait na u lyoh, phin ïohi ïa ki ïing ki sem hapoh Udaipur. Bad ka long ka jaka ba itynnad bha, phin ïohi ïa kata ka Pichola Lake bad ka Fateh Sagar Lake ruh. Bad ka khlaw hangne ka long ka reserve forest. Bad ki ïing ki jingitynnad la palat. Mo? Long pynban kumba ngi wan Shillong Peak. Babe. Oi. Phin ïalam ïa nga sa shaei mynta? Nang don katto katne ki jaka. Te ngin sa pyni phi shaei ki jaka kiba ngin ïaleit, ba ngin ïalam. Shisha peit beit ïa kane ka video ban da kut. Mo, paralok, kam da heh than kane ka ïing syiem. Ka dang heh bha kane ka City Palace mo. Hangne poi kane ka Monsoon Palace da phi shang marwei ruh phin ym jah lynti re. Hapoh City Palace marwei ruh phin jah lynti, phin ym lap shuh ka exit. Te ïa babe, ngin ïaleit noh, nga la kwah leit palat. Te ïa noh. Te guys, mynta ngi la don ne hapoh hangne ha Jan Lake mo. Te mut ïa shongkai noh don ne ka boat, te ka dang kam, ki dang shim tad hi 90 tyngka marwei ban shong boat hangne. Te la wan kat shane sha Udaipur te lada ym shong boat te ka long lehnoh ei. Te ngi hap don, ngi hap shong hi ka boat khnang ban lait. Babe mo hadien ngi rung noh shapoh. Tiket hato em? Ngin ïa peit kata ka experience hangne hapoh Udaipur City ngi shong lieng. Bad ka jaka shong lieng hangne lada phi tip em, ngan ai suggestion ïa phi kiba ju wan Udaipur. Wat nym shong shapoh City Palace namar ka rem. Ka shong dor kumba 400, 500 haduh 1000 teng teng da dei ba leh ka miet. Hynrei hangne pat kumba ka dei tang 89 tyngka. Te ka tad kaei? Ka tad kaei bi? Nangne ne napoh City Palace ne? Ka tad nangne kan? Hooid. Wat nym leit hap paralok na City Palace. Te guys, mynta ngi la don ne hapoh boat. Ngi la mih, ngin leit leh thma noh. Wei la deng kine bulletproof ei. Bad shah siat ruh ym lei lei shuh. Nga tip nga thaba. Thaba. Nga la jah shi ei tip khmat jong nga. La dei tad mynnin te. Ai na jong ka. La dei tad mynnin. Hello. Hey. Jong nga la jah te. Nga la hap shu peit rymmuiñ. Buh, na kylla kane ka boat lem na. Phin ïarap ïa nga ne? Ïarap tang ïalade ruh nang jngi. Ïarap ko nga. Ta te hap leh lut nga na dosdom. Tang ïalade ruh nang jngi, thanks kane lei dang ngam lang bad briew. Hale, cameraman. Selfie camera bad nga na long ngam nang. Finish. Eye brightness ruh ngam nang. Finish khmat cameraman. Cameraman, jaldi focus karo. Balik open the reels. Finish khmat cameraman. Selfie. La leit pirate. Pirates. Hey. Kano JCB? Hey. Di. Triem ha peit peit paralok JCB peit. Hapdeng island. Hapdeng island peit JCB, rung JCB. Ibi ong kumno ïaid ka JCB ha nga te common sense em. Leit da ka liang ka ïa phi pat ruh. Da ka liang la ngam phi ruh use common sense. Oh, hooid. Liang la ngam. Ka JCB. Ka dei hi kata ruh. Ai se u ka palace ko duriaw. Pdeng um beit u jingtriem. Ni duriaw. Tang ba hooid sha kumno katu JCB. Paralok ka ai jingtip lang phi ïa ngi baroh kumno katu ka JCB ka rung ma.